Nadu bakawan ka klam corona, ka birthday barok kawe, ka don hapdeng ka jing siap tieng, bad hapdeng ka jing kulmar. Ha ka babun na kiri, ki don ha ka jing sya aset kut, hala ki yeng, lani hala kiri. Om don syu ka jing let yawan, shani bat chatai, bat kumta ka lakta bha ya ka yok ka kot, jong ki babun kiri, ha ka birthday barok kawe. Bun kila do no ila ki kam ki jam, bat kane kala pins ear, bat kala pin ship tieng ki babun balang, bat don shibun ki badon, ha ka jing sno si, na mar ka jing dum ka blak tap yaki. Ki nong yalam jong kiri, ki nong sinshar, ki nong kmi, ki nong i, ki doctor, ki nurse, bat ki pulit ki perton, kila do ila ka thia ka dem, ban kmi ban pet, ila ki jing ka clear prepare jong ki. Bat minta ka kinti, ngila yola ru ban sedang ya ka face tu. Ha ka ba ngila let ban kner, ya ka kti ka jing jongi, sya ka shnong nong se, ka ba ha upper shlong. Kumta, ha ka kandai tarik u April, da ka jing ban bet lang, bat ka shnong, ngila yola ban poi ha ka te ka jaka, bat ban kner sya ki shi spa tali ki long ye. La ya lam ya ka jing lang, da irang ba shnong, ha ka ba ngila yo ya ka jing priang so baha na i. Bat kumjuru na kaliang ka sengkan thay, jom ka ne ka shnong. Da ka jing ya lam ju bleng ngai, la phai khmat shakadi ka shnong jungi, ban ai ki jing rap kat ba pila e. De ngi sultanat ba ka ka kanhun ka shakri ju bleng om tang po ki saw kan ro jagi mani jagi, le ki ilang ki jing e jing imlang salang. Imla ban len ba kum kini ki kanhun kilong kandiat politik jantia jungi. Di kesia jungi di kali jungi Kristan, kanun Pakistan. Dan ai dah ka baburam. Ki babun ki pek tang lai kanhun la jong. Ki babun ki pek tang lai kanhun la jong. Tai ka kanhun ka ministry kalong ka ba yar mensim ngai jingi lang blei ki la ban phai lang sang jing e im lang sa lang. Dengi pan pau ka jing sungu pi dan ayat seprang nang roi ji chakli jo pi yo blei ka li je pen riu philawan ka puar badon kam e na kaliang jo ka potnat ni ai ka blei pi ha ka kerteng ka bathian tam ka bran bor tam ka jong jisu nang pen em jongi idap da ka jing sungu ha ba lai lam ngi do trai ban pen kan ma ngi ne ka snong dei ta ha bangi lai kren be rang ba snong ila pediang sungu bha ya ka ne ka jing tarwa ka jongi ba dei hang tangi kan do ka ne ka sngi bangin ya dan lang hari ni ke jaka ban ya sakhi lang hari ni ke sngi ya ke wo blai ule ha ke jing em ke jongi ke buram baro ngi ai sutra ni pen pau ke jing sungu yo blai ya namar ini kan hon jongi dei baret la ju i nga trai ke tv ngim la ban le da ka ba he hadu kata ho ngi don e ke jing angnut ban le da ka ba kham he rei di bor baret jongi di persang tade yang ta ba abang ile i mo gini kisngi buka don sisya ka jing bam yo alik tray lik ta tade yang tangi so iet ni snow dan ka jing snow khia na ka banta jong kum kita ki bre yong ba ho ni la yalap ya ka gospel menta ka tv la khalai snam rei ngi la shu ai ka tien ka jong blai ka la dei ka poru om tan ka tien ka jong blai rei bal ban le ro da ka kam tade yang tanga sngongu yu blai ban ngai dei ni jing ai barit i jongi wala dai long i barit rongin rei duai Butra nang penroi ya pi man laga sngi. The Bible ki thu bo Jisu le ki kamba. Don khna ba ai tang artli ki do khaw asan tli ki pu hoi ki ni ki jing ai jingi kalong kum ta. Ka barit ba na ki barit tam. Henrei abangi ai ha ka kerteng ga jong tra ngai. Ba ki ni ki jing ai ka barit jongi ken tharoi ha ka yeng ga jong pi. Banangai ni ai ka ni ka baken jado henrei utrai le. Wai snan wa la jong ga jing im ga jong o na ka mata jongi. Kani ka bam ka basa nam ta bakan jado dai ka bakham kong san e ka dai ka bangin yo ro ka bam ka bakan jaman sim kani ka dai ka jing bam ka bakan jado ukpu bakan jado reu jisu long ta ukpu bakan jaman sim ba deng ta ka bakham kong san ka dai ka ta bangin yo ya u ka jing em ka jongi ka bam ka dai tang shipor rei u jisu long bam jikot abang yo ka jing em ka bam jikot ting da duai ro antai rang ba shnong kung kpa jo ka shnong shisha udan ka jing so khia bat ngi da duai na kamta jong i ba i bleu na ai ka met ka bakoi bakhia i ba di ka yeng ka sam ka jong i bat baro ki dukhat
jong ka committee jong ka sinong ka executive committee jong ka sinong ki sangkan thairu ida dwai bu trahi unang ai bor epi unang ajing start epi pinang la ban Syakri kan ke sinong bat ida dwai bu trahi unang the ke jing it happy kum kinong yalam bu trahi unang bat scam yapi unang yalam yapi kum ke sinong bagaimana ke sinong hi kanang pho na ka buram sya ka buram ha ka buram ke jong trai ting nya bu jing dwai kan ke por ka bamenta trai bi idap ke jing sungu ka kraw ya me namar abang idon ha kan ke jaka kan mau ya me ablai meru melaju yalap atrai badan sibun ki breu ki belawan ban singap ye ke jing yalap ke jong me bat haba mela pet ye ki mela sngosen ai da trai bangatip medon ye ke jing sosen ai ke jong me ha kan ke por ka bamenta bat haba me sngosen ai tang ba me sngosen ai hire medon ru ban le isen ai atrai namar baro ki di breu ki ba me mela thiet da ka dorba ka snam mela yap na menta jong baro ablai ye ke ba me mon ablai ba ko men sim kan jot no hoy atrai mela besaru ia taki breu ko trai mela isen ai ba mela besaru ia ki tanda kita ki artli kita ki dok khaba santli taki pu ia kita ki san hajar ko trai mela besar ablai nai tai ba khendiat ban ngai tu trai men besaru trai ni ki kon ki jome da ki jingkar khu jome ba trai ke tin ke jome ka ong suk utau breu ba shania hau trai baru ba ka jing shania jong ulang trai bat trai abi ki ni ki kon ki jome kinum pet shikaman na shikadiang rai shame ba tang shame kin khmi tang shame namar ka tin ka jome ka ong ba ka jingerap ka wan nau trai nga khmiet iki khmat sigi lomba nang no ka jingerap ka wan nau trai kani de ka sngi ko trai ka ba mdei mangi ki breu ko trai ki bai rap ne ki bale e dei ma me bai rap yaki ablai dei ma me ko trai u bale ki ni ki baro ngi shulong tang ki atiar hanre ka jingle baro ka de ka jome ka buram ke jingu ngi ashme atrai ye ki jingle ki ba kraw ke jome ba trai nga dwai ba ka jingkar khu blai ke jome ka dalong ha ne ka shnong nong se ba trai o bagan ke sinong kana long ru trai ka nuksa yi wi pa de ki sinong pengi ka buram ka jome kan ting shan na kana ke sinong ini ka favor ka jome ka jing shem sngo bha ka jome ha kana ki sinong ablai ba trai ngada dwai men ka khu kon rat ya baro ki badan kana ke sinong men te song yi ki da ka jing it blai ka jome trai pen dap yi ka do no jong ki da ka jing it ki jome the no yi ka jing it ki jome buk ha ka men sim ka jongi bangin long ki da ki breu ki badap da ka jing it ba ka perthai ka ni thu bangin long ki snran ki jong me ablai bangana dwai ngada kar khu ni ka por baro ye ni ka jing sam baro ablai ka buram ngi ashme trai ka jingu ngi ashme baro men kar khu ka trai yangi ba ya baro bi dan ha ni ka jaka ha kar teng jong jisu nang penem ngi dwai amen Hakabanig ko nga sngoban ay ngo yo play buon nang ngi yo i pastor lang ba ka tibi ni sa yo i barbor Rai kat no kalong ka jing sngo i kata ka mensiam ka jing dap ka mensiam habang yo i mark mat kum ni kalong ka ikai ka papen kemen si kat dai yang i kum kinong song snong jong kan ni kanong se te hakan ni ka por nga sngoban ay ki play ya pi baro i wei la singam la bat ong ka teng baro tin dai i wei ki be don lang mat ni hang ni ki play wan man kaneri ki kitibas bon ki jong ki ya ka ban baik lam ya kan ka snong ka jong ho ni don sibon ki ba duna ha ka yo ka kon kum ha ki kisngi mental le ki bam yo ban lek belang ban lek ket nong kim yo su ban lek nrei ka kti ka jong pi ka yo i ka skor ka jong pi ka yo sngo ya kan ka snong ka jong i la kloi ban kne re lagi ki jong ki kti ki jong pi leng ba ka jing e ka jong pi ka ba don ka ba the se ki ngin sim ki jong pi la kloi ban kne re kan ka snong ka jong i ti da ka bo ong kublai sibon ya pi baro ublai unang don ringkat ba pi unang asu so ya pi ka bo ba pinang la ban ya chaprang su ha ka ba pla ya ka keteng jong nong pen em da ki kam ba bha jong pi hoi da ka jing lap jong pi ka ba kham tam rei da ka jing kne kum ba ong pastor ka liang ka do mong don kam ka bam ka di lo yu i wat ya ka taru kim sim la yu i tangi kita ki sau kun ro jong ka balang ka kun ka jong pi rei la yo i lam yangi ki ba don kam si sya ya ka jing lap ki ku blai si bon ya pi baro wei blai wan lang ka di ka po Kamen sim jongi kala kemen ru shikat day ban yo ban le ai shiki para men sim bat ngi ai ngo ru yu blay bola sei ki nong duai bat ki nong krishan u blay unang yai kerku ya pi baro jing e ki wan jing jin jaran shop yangi hatong i hon bantang shupet lemdang ikner kikti Kamper la
ngin yasnok ti telik away da kajing it ngin yang namar kari iwan hangi kung shipara yasnok ti lang kaway she teling in yafray that Jisuan Hamdan nam shubala banjo Habangi at rengkan she teling in yafray that Jisuan Lada day menta lanong in penshisha Ladang im yeng menta leno ay kajing plan Iwan hangi kung shipara Yaslok tilang kaway She teling in yasray at Jisuan Omdon nom shun balabanjo Habangi at rengkan She teling in yasray that Jisuan Ro you try. Daga downward jong kajing kemen daga downward kajing skongo you try. Namar ki jingker ku ki jongu. Ha ki jing im ge jongi. But kam dame hapok kaniga ministry. Ba kaniga ministry habaga yo diang ye ke jingker ku. Kampan sakut tang holiday. Kampan sakut tang iban ay ya kaktin ke jong blay hakum kaniga por. Handre ka keneru ya lagi jong kikti da ki jing it. Ya ka ban ay lem shaki brew ya kita ke bakiki don kam ken. But ngi ay ngo you blay. Ba ha kaniga sngi. Ngila ban wan chang kaniga shnong. Nong se kabadon hang ni hapo opor shilong bangila ban knere ki ti jo ka jingit ki jongi sha shispa tali ki long yeng ken bangin a ye ti jing ai ibaret ban ngai khublei ru hagane ko po naga banta ki partners baro ki ba yesnok ti lem bat kane ministry ka ba panla lang hagane ko por ya kane ministry bakan knere la ka jong ki sa ha ka wei pat kane shnong bade hang ni hapo nong se ken bat kumba ka tin ka jong blai ka ong naga gospel jong Marcus nong ka ba praga de khot ka ba a Jisu ong nga isen ay bar kaniri ka por yangi ban isen ay yangi om dang bangin kren tang tin ka jinget hada kaniri ka poru bangin le ya ka ay ka bangin ngai ken nimla ban susuhun tang bayila jong ni biang harangi suthu babun hagum kaniri ka por menta kidon haga jingkudu ki jingduna ken ho nimla ban kiner ya ki ti ki jongi sa barok ki snong hare kat bala ay bu try upen la yangi ngi kiner ya la ki jong ki ti bar nga ngai ru hagane ka por ka ba menta ma pi ki nong pet ru hagane ka por nga ai men sim ya pi ba piru ya kner lagi jong ki ti kene ka por ba om dang bangin kamila de bangi de kristan kene ka por yangi bangin em ka jing em kristan lang ba bangi ailam shakiway ki ba ki don kam ken ban nga ngai hagane ka sngi pi ki nong pet baro pi o mat ya ka jingger ku ban ngi duai ru bu try udang ai bor ya pi udang pansat bor ya pi ban nga kwaro ban ai kublai hagane ka por ki nokit kam snong jang ni ka snong nong se ken nadu iramba snong secretary snong nadu ki senglong keme ki executive committee jang ni ka snong gen ki ramba dong ki baper je ki dong gen bat kum juru ya ki VDP ya ki seng samla ki senglong keme ngai kublai hagane ka por ya pi ka jingis nok ti lem ke jong pi bat ka jing pediang ya ki jing ai sobha jongi nagane ka ministry ni ai kublai ya fix nong bangi ngai bu try udang kurku udang panman bha bat udang panroy ya gane ka snong nong se ken